Ka Kongres Meri Kharpuri MDC Kanongshkan, uba Fantin Joseph Lakadong MDC Kalai Umkra, bad uba William Mensong MDC Berim Kajirang, Haka sngewbalang harengkat kinongkit kam, kilalej man pynïasoh pura syaka National People's Party. Ya kini kilai ngut, lapriang burom, da Konrad ke sangma, ubaderu menteri rang ba Shella, haka jingïalang uba Presiden Tensong, ba sngewbha lang dhar, Dr. W.R. Kharlukhi, ki MLA MDC, bad kipaj ba anong kersyan, haka jingïalang hapalau jongka parti halachu miar Shillong. Ka NPP kalanang yo mensim, naka jingwan pynïasoh ki MDC, ki MLA barim, haka badang haka sngewbaar, ka MDC jongka sning, ka kong Magdalene Saukumi, Danggo, MLA barim jongka ranikor, bad uba man studi nongram, MDC barim kalangarin, kilalej ban pynïasoh ilade, harengkat kinokit kam syaka parti NPP. Paiba bayi kani kalong kasngi kastep kaba desi piru pinya sa jingkan mau hak jingya lenti ke jongpi hak ini kisnem ki balale te klem dala apat banumai khuble kerpang hang ne pat na kalian ke jonga kerpang khamtam ya ki leaders ki ba na poka Shella constituency ki bawan na ki party bapher hange ki don na ka party UDP party Congress party PDF bat kumjoru ya ki leaders ki jonga ki barim te kani ke jingbon ke jongpi ne kasngi kapni ba ke hidan ke jingshania hanga ke jinge yanga ngaku ai kuble kerbang shai pi wat api wan ki shnong ba per bat ki bajai ru kata kani kapni shai ba pi shania yanga te na kalian ke jonga ko banoi pi hang ne ba ke jingjoin jonga shaka party kalong shibenta hadin ke bangilaya mirjimut labon bon benai bat bangayui basisha pi ki paiba pidon ke jingshania ai kani ka party tada phimdon ke jingshania ya ka party phimnum ye poi hakani ka step bat ngaru nganum la bangan don hangne bangan yang khmat jongpi bangan join cha ka party NPP namar ka bor hi ka dei ka jongpi paiba ngai khuble ka pang badero ya kini ki leaders jong ka party bakila pediang shisha nga da ka mensiam ka bakalot klem ka jingdon ka jongki klem pediang maki yang ngaru nganum la bangan yang hakani ka rinsan hakani ka step tengai khuble ka pange pi barokhot but ka jingwan ka jongpi ka pani shai ba hawar hajarar phulai ngin tre shitom borba ban ngange ba hawar hajarar phulai ngin yo e ka jingjar ka badan burom na po Shella constituency but ngako abanong e pi hangne ba ho kalinti ya kamde ka basuk dreken mau pat ublei undon rengkat hibat pi bat kum mangalalong kanong mi khmat na 2,000 khandai bat bangadon be kamensem ka ban shakri be yo paiba nganget kanum don kano ka jingye ka jingdon lang ka jongpi kanai la denga bangan shakri yo paiba hawar hajar arphulai napo ka Shella constituency hoi kuba pitep nya klem job ya ka election hakisnem ki balale ngamdei shuh kata ke brio ke badang thamai po Shella constituency ngarem ya ke by election compare ya kata kumbangong ngadon ka mensem shakri na ya chakmat na wan biang na banta jo phi ki paiba kadni phidon dese phindali phai shnong wa phinia tre shitong halaki jong ki shnong ki jong ki shnong la ki jong ki paiba ka ba phinia wer lang hangni phiebun ki de ki nongkit kam ki bana ki ba pher kishnong bat ngange ba phindalale chishnong phinra e ka khubor ka ba bha ba phinai men semlem ye ki patba bat kawe nga ko abanong ipi hangne ho phiru phinma di ki jinge namar man ki election ngasngo thu ki don ki jinge ka bangi hapman ngalaya lenti ki jinge ki ba pher banate phiru ba kham tame ka jing pen thame ban lese ka ban pen bia je ki pai ba ka dei ko ma ka ne ka por ki de ban scam ki jing mot ki jing par khat ko ma oi phi mane kinkren harukom ndai de ma phi ban te la kam mi ki tai ki bar khoi namar ba ka jing ya lenti ka jonga ko ma oi phi kam de ka basuk ndai man ta ha bangadon ba ka party ka ba he atam ha ka jalla bat hakari ngange baki paiba kilayui ya ka rukam trekam ka jong ka sarkar hapo ka jingïalang jong ka party NPP baki issue ki ba pher
kilala lese ban poi hadu upot kaban sa sol sundan iki hoi kini ki issue kimde ki issue ki dang menta kini ki issue ki lade ki long time pending issue but ki post nam ki wei ki sarkar ki wei ki lese ki political party ki balai don bentalang rekhle padla sans nem pimot kamne ka basok ring ayui bakane ka party but ka government hapo ka jingïalang ka jong usiam badan buram kitrai sitom hadu kata wadla ki madi ki jingye niui ba ki jing kadokti ki babon ngasiwan ka jing perkhat haladi namar belai kumlo man shukadokti ki bai kane ka long ka basneo namar habangi long kita ki nong mikmat deben wala haka jo ka ka platform haka jaka banong ban yakan tho nakapor shakapor kane ka jing kan tho kane ka jing kran paladro ka wanra ka jing sneo namar khamtam hakma duble unum shams sngewbha ko miri ki barkhan mayangi be ya barokha la je do pai ba tin rai deben wan kum kita ki nong mikmat ki balai bha ki nong mikmat ki bashampang ban wan ban ya phlew jumot ban ya perkhat na banta ka jinge jongari ba ka jai ben re rai ngai ba labmet pan ban nakapor shakapor pan kumno ban shia kadokti te nakaliang ka jongaru ngako abanong ba amde ban shia kadokti tan rai wan kadon ka sarkar ka ban pet kinongyalam ki babian kinongyalam ki bayu ijngai ban ye perkhat lem tingangai bakane ka election hak wara jara phulai ngakar padre chisha kum ko economic khmat bakam dei than bagandon ka jinge kan tho namar banganga shishim ngatip bakane ka kam dei shisha ka kam kai kam dei ka kam ka bashweshim banong le se tang na banta ka bha ka me jongno re jongno tang na banta ka jingmen toy hendringi wan na banta jong phiu pai ba ban ngas ngom komen banganga yo ban don hakane ka party ban nang la ban kham trei kham bha shu na banta ka bha ka me ka jong phiu pai ba menta ka sngi ngam pai berkhat bangang andon ngandei kata ka MDC na po dong sken ka ban hapo isa president ten song kumu MLA jonga menta thanks kem pimi na kani ka jaka whatsapp pendit bangatip kinsawan ki jing pen thame ibe khandiat ba yo ngam yo lat ngako ban kran hangni daga baburam ngatharai kinum snow ye kini kinongyalam bangan hapen shai na mangan num dan por bangan pen shai hakilat pathai kubor ka wei ka basno si yang ha baka kidio ilut banga shisha khat bet ka nongwei menta ha po Shella constituency kyong kumlo pin je de ka nongwei ngania thu ye phi isto president tin song ilong basaki mosa ngali ngamde ye shapo nongsken ngade ka nongwei he nongsken रे बले की नोंशकेन की जे नंबर की दे की ब्रेव की बस्तार बले की नोंशकेन की जे ये सा प्रेस्टोन तंसोंग की युई बु ब्रेव बशंफांग युई बु ब्रेव ubala ban wan yalam ya ki paiba haka jo kalenti kaba kumno ban wan rai ka bha ka me ba de ka roi ka par ngamde ke shapo nongsken ngade ka nongwei henre ki je yang ana ru 1000 khandai na so si bha Shella constituency kin bin thame ba ki las dang ban le na ka wei ka shnong shkoi ka shnong ba ki ong what je ya congress ba de ka nongwei ngamde ka nongwei uthau ble yang a kunjo kumalong kumapi Andre dia perkhat ke jing shisha kikur ki jat ki jonga ki bon Shella kalau ka basosi ba fikran ben ye kikur ki jat ki jonga ke Shella wat kren show da do menta kasni ngin ya da kalenti ke jing so da kalenti ke jing kben ngin ya be la ka jong kalenti na mar haba khaddu ka de ka rai ka jong pai ba ka rai ka bahatam ka de ka rai ka jong pai ba la ro pai ba la ibet yang a shisha bangan wan gum ka nomi khmat hawar jar khala arpulai klempe kin jet be ande mencupan mi da kumle kum tai ki ong kum no bala dang job ngan ra lut baro khat chapo penusla isa idon don la ka jong blok ngam la bangan le kum kata ki kren ni ki ke bangam ko bangan kren ki stang men thame pai ba ek district sa da babun don buram wat ngau ye manganum dan por shisha ki ong bala dang job ngan ra mangai ka district ba isa preston nganum la manga klemwan na benda ka district apo sora ngan kren shai ngawan na bentau pai ba ngam chukran district na do nastang kitip kambau pai ba ayun bisha tangani ka we what sobha ya lam pai ba bakla ya ki pai ba hapo Shella constituency ngawan tangka we ka thong ban shakri ka district ngin say pe de se ngam tip ngam kula district ma re what chukran bakla palat eki brokhat namar nga ba isa preston ngim je kran e ruam chalender ring ya kran na banta ka bha ka miat jong upai ba jong ka chai bin reu ba ni kran na banta ka bha ka miat ba kumno ban kan teu ya ka national people's party nang ne shakmat ba kan ne phidon nga kermen ba kan dang keu shisho ki ban wan ban ya snok ti
hak ane ka party NPP na po Shella constituency but tum jo ru na ki gwe ki constituency ki ba pher